Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Hadien ba ki pulit ka East Jaintia Hills District ki la lap ïa ka met ïap jong u Bah Kyrshan Lamurong uba la jah naduh ka 15 tarik u Jylliew 2026 na kawei ka krem dewïong ha Dongkon ka shnong Rymbai, mynha ka 3 tarik u Naitung 2026, kum ka shnong Tongseng Nongkhlieh bad ki bahaïing utei u rangbah ki la mih shakhmat ban ai ka jingkhublei sngewnguh sha baroh kiba ïadon bynta ban wad ïa u naduh ki bor pulit, ki para shnong kiba la don sngewlem haduh ba la dep tep ïa ka met ïap jong u ha ka 4 tarik u Naitung 2026. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah P Dkhar, rangbah shnong ka Tongseng Nongkhlieh, ba haba ki ïoh jingtip ba ki pulit ki la lap ïa ka met jong u Bah Kyrshan, kim tip shuh kumno ban pynpaw ïa ka jingsngewsih bad kim don kyntien ei ei shuh ban ong. U la ong ba ka kur Dkhar bad ka kur Lamurong ki pynrem jur ïa kane ka kam pynïap briew kaba shyrkhei bad kim lah satia ban pdiang ïa kum kane ka jingjia. U la dawa ruh ba ka aiñ kan leh da kaba tyngeh pyrshah ïa kiba don kti ha kane ka kam pynïap briew bad kyrpad ïa ka sorkar bad ki bor aiñ ba kim dei ban ai jamin ïa ki. U la ong ba kiba don kti ki dei ban shah set patok haduh kaba kut ka jingim jong ki, khnang ba ka hok kan urlong, khamtam na ka bynta ki hynriew ngut ki khun bad ka kurim jong u Bah Kyrshan. Haduh utu sngi 3 tarik u ïa shem ïa ni met ïap ïong ni u Kyrshan Lamurong. Wa da man le u pyrsa ïong i, u khon ïong i ka machnong bad u kur le ïong Lamurong. Te ha jingïatoh wa jingshem ïong i ha to sngi ïa to met ïap lyngba ïong police department. I ïoh thoh de u ong te wi pynrem jur i na bynta ïong itu ki wa nongshim kabu. Ha jingïatoh wa i shim ïa mynsiem ïong o. Te i ïa itu te i pynrem jur bha ki na liang i kam chnong bad kam kur Dkhar. Tharai na liang ïong kur Murong la ju. Te hani pynpaw le a jingsngewnguh na bynta ïong i lang hi waroh i wa da ïoh ïa poi hani. Te a wa nyngkong hi wa em le a jingsngewnguh, pynpaw ïa jingsngewnguh ha waroh hi kam i paidbah wa em hapoh ïong a state bad hapoh ïong a East Jaintia khamtam bad ïa i hi waroh hi kam i pra jaitbru wa da em hapoh ïong ani ri ani muluk ïong i. Shibun i wa da kreh shitom shurup wa i. Jingïatoh wa ni jingkreh shitom ïong ki i pynpaw ïa jingsngewnguh wa khro. Haduh i nongmihkhmat ïong i khlem da khoh pyrtuit i waheh chnong na wi wi chnong wa bun wa da ïa i shim bynta lang wa i ha jingïatoh wi wad wi lithuh. Te i khublei le ïa police department khamtam wa da kreh shitom met le sngi haduh wa ïoh ïa jingni jingjop ha jingïatoh wi la wad la thuh ïa u wa ïoh ïa met ïap la da man ha pyrdi ïa jingsngewsih. Te ïa ni te rji hi di ong. Te ni liang ïong i kam chnong hi le nga klam chi syndon. I na liang kam chnong Tongseng hi waroh wi i pynrem jur chi syndon ïa ini bru wat kyrpad i le ïa police department wa kam ini bru wat i bor ïong aiñ wa i pynshitom te ne pynjynjar ha katkam wa jingleh ïong ki. Te kwah i le wa ini bru nto hi le wa em wa bah jamin i ki. I na liang i kwah i wa arhoi hi wa em le wa bah jamin i kam ini bru e wa i sah i ha te tho wa to i sah i hapoh along ha jingim ïong ki chi jingim hi. I te to u kwah i message ha i bor ïong aiñ wa i ksoh i kam ini bru khnang wa lait aroi lait a chrong na ni chi khmat khamtam ha i pra jaitbru ïong i. Te a jingsngewnguh hi wa khro naduh i nongshong chnong ïong i e khublei kyrpang i ki wa da ïa pynlut por pynlut sngi e nai khih nai khan ïong ki khamtam ha kam ini por wa da to por wa ïa thung ïa tep ïa kba ïa kho lane ïa noi noi bynta. Te di e di pynlut ïa por te e khublei kyrpang ïa i nongshong chnong hi waroh bad ïa balang hi ha chnong Tongseng bad kyrpang le e khublei le ïa Kyrmen Foundation wa da e ïa tu ambulan wa ha tu sngi ïa ki le e ïa jingkhublei wa kyrpang. Bad khublei kyrpang leh ïa kur Lamurong wa da ïasnoh kti lang shuh wa i kam kur Dkhar. Uni u bru wa da khlad u Late Kyrshan Lamurong wa da poi ha ïung yong i kam kur Dkhar. Te ïa kur Lamurong leh e khublei kyrpang ka ïa u Blai wa kyrkhu kyrdoh ha jingleh luti wa man la sngi khamtam ha khih ha khan u ïoh ïa met u nang wa chait. Bad kyrpang leh u paidbah hi waroh hapoh East Jaintia i wa da ïasnoh kti lang wa i ha waroh i liang naduh wa sdang hi naduh tu 15 tarik wa da tip i wa uni u bru toh da wiar haduh 3 tarik wa da ïoh shem. Bad haduh sngi wa leh pyndep ïa jingleh niam wa khatduh na i bynta yong o ha chnong yong i ha chnong Tongseng bad ha ïung ïa i khon yong o. E khublei ïa waroh hi i wa da poi sngewlem chirup wa i. Te na liang yong i ïa rioh thoh hadi yong tang ni jingkyntien jingsngewnguh ïa waroh wa Blai hi u kyrkhu kyrdoh ïa waroh hi ha jingim yong i kam i bru khnang wa ïoh i roi na ni shakhmat ha jingitoh wa im lang sah lang wa ïakreh shitom lang. Te sa shisien wa e khublei ïa waroh hi wa i shim bynta lang wa i ha ni jinglewat lathuh bad haduh wa da ïoh hi ïa jingjop kumni. Te lada man ha pyrdi jingsngewsih sngewdiaw leh te ngai wa Blai wa pyntngin pynshngaiñ ïa i kam ïung ïa sem bad i khon yong o leh wa dang ïa kyrpad hi i bor aiñ wa i kyrchan lang ïa i khamtam wa ïoh ïa hok yong ki kam ni khon wan ryngut ryngkat wa be yong ki wa ïung ïa sem yong uni wa da dep khlad. I kyrpad i bor aiñ wa ïa snoh kti lang wa i wa ïa e jingmut lang wa ïa share lang ïa jingmut yong ki khnang wa a hok yong ani long ïung ïoh ïoh ka hai luti wa toh. Te ini hi ktien na liang i di wa e khublei lang ïa waroh bad ïa phi kam i nong. Ha ka 3 tarik u Naitung 2026 ki pulit ki la pyntip ba hadien ka jingtohkit kaba bniah ki la kem ïa lai ngut ki briew ïa kiba la kdew ba ki don kti ha ka jingrah bor bad pynïap ïa u Bah Kyrshan uba la kheiñ jah rngai naduh ka 15 tarik u Jylliew 2026 ryngkat bad ka kali Maruti Suzuki Espresso ba thymmai jong u. La ong ha ka por jingtohkit kine ki briew ki la phla ba ki la rah bor ïa u Bah Kyrshan nangta ki la pynïap ïa u bad bret ïa ka met ha ka krem dewïong kaba la ïeh khlem trei shuh ban buhrieh ïa ka kam runar. Da ka jingïalam lynti jong kine ki lai ngut ka kynhun ki pulit ryngkat bad ka SDRF bad SRT ki la leit bad sei noh ïa ka met ïap u Bah Kyrshan na katei ka jaka kaba kynjah. La leh ïa ka postmortem ha katei hi ka jaka bad hadien la aiti noh ïa ka met sha ki bahaïing jong uba la khlad bad ki pulit ki la pyntip ba ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat ban lap ïa baroh ki jingshisha kiba ïadei bad kane ka kam. Na ka longïing Lamurong ki la pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ki pulit ka Khliehriat Police Station, u MLA, u MDC, ki dkhot ka Village Defence Party VDP, ka kynhun SDRF bad ki nongtrei ka tnat ka koit ka khiah kiba la leh ïa ka postmortem kiba la trei bor bha ha ka jingwad bad ka jingtohkit ïa kane ka jingjia. Ki la pan map ruh na ki pulit lada ki la don kino kino ki ktien kiba eh ne kiba pynmong mynsiem ïa ki ha ka por ba ki dang ïaid ïa ka jingwad namar ka jingsngewsih bad ka jingïakynduh jingeh jong ka longïing. Te jingïatoh wa kane kane ka sngi ba i khamtam ba kam ba da dep mih khubor ni por da dep. Ba da kyrpad i ïa ki tnat bapher bapher paidbah da e khubor i da pyntip i ba da wiar ruh na. Te mynta ïa snoh kti paidbah ba i ha jingïatoh ka sngi. Te ne ka sngi pynpaw jingsngewnguh tang ba jingïatoh kti lang ïa ki. Haduh ka 3 tarik bad da chem ïa o te ha ni por pynpaw jingsngewnguh jingïatoh kane. Te naduh wa nyngkong hi kam ka kur Lamurong pynpaw jingsngewnguh ka wa nyngkong ïa ka police department. Lyngba jingïakreh shitom yong ki. Naduh OC yong ka police station yong Khliehriat. Bad nite yong Sir A Skhem, A Ban Skhem, bang A Ban Skhem Pdeh, bad u man u SSI, u shimti ïa kane ka kam. Bad nite sngewnguh la khamtam ïa, sngewnguh ïa ka jingpah jingïalam yong ki, lyngba jingkreh shitom yong ki, bad da ïoh ïa ki bru, kam ka thmu ka angnud yong ka yung ka sem yong i. Te pynpaw jingsngewnguh nyngkong na bynta yong kane ka tnat department yong ka pulit yong i. Bad nite sngewnguh ïa la ïa u MT lang, ha jingïatoh kane. Naduh ka MLA bad MDC, ka MLA yong ka San Sutnga Saipung, bad e buit ïa i, ha jingïatoh kane ka kam. Bad yong MDC yong ka Sumer Constituency, Ma Grayson Nongstang. Bad e khublei la ïa u ex MP yong i, Vincent H Pala. u da ïarap ïa i ha ki bun ki liang. Bad sngewnguh la ïa ka kur Dkhar bad ka kur Lamurong, da em kti lang, u ïa khreh shitom kti kamon kti kadiang ha jingïatoh wa kane ka kam ka jingwiar jong u, jong u Kyrshan. Bad lyngba jong ki da man ïa ka kam ka jop. Bad e khublei la ïa ki, ïa u rangbah shnong jong ka Khliehriat, u Ma Justin Dkhar, bad ïa u president jong ka VDP, u Ma Lahawni Dkhar, u Hawni Nongtdu, u na ka Khliehriat, u da em lang wa i ha katu ka sngi, ha jingïatoh wa ïa i shi tu i thaw i ba i da sei katu ka met jong u. Bad pynpaw la jingsngewnguh na bynta bun ki waheh ki bym ju pyrtuit na kiwei kiwei ki kur, u da ïarap ïa i ha ki bun ki liang. Bad pynpaw la ka jingsngewnguh na bynta jong ki, khamtam jong ki sipai jong ka SRDF ki ba da sei katu ka met jong u, katu da sei katu ka met jong u na katu ka krem ha katu ka 3 tarik. Bad pynpaw la jingsngewnguh ïa ka department jong katu ba leh ïa ka postmortem hapoh ka jingïalam jong Doktor Wandap Bamon, e khublei kyrpang na bynta jong ki. Bad e khublei la ïa, bad e khublei ïa ki kha ki man ki kur ki jait jong i, ïa wa da snoh kti lang wa kane wa i chirup wa kane ka kam. Bad da man u leh ka wa jop. Te khadduh khadwai ha kane ka sngi e khublei da dang em kiwei kiwei ki mli e jing, e khublei sngewnguh na bynta jong kiwei. Te ym hoi sngewpher jong ki wa kane jing e khublei jong ki na bynta jong ki, to jingthmu hi ka wa bha. Bad sa shisien la kyrpad khamtam ïa police department bad kiwei kiwei ki police department khamtam, ki wa ha pyrdi ki jingïathuh ïa wat i bun ki paralok jong i, ki kur ki jait jong Dkhar bad jong Mrong wa wan man la sngi, wa ud shi ud kyrpad shi kyrpad ïa lehse em ki bru jong i, i wa kynnoh bakla, wa klam bakla ïa police department. Te kyrpad ïa ka police department bad u map ïa jingbakla jong kiwei. Ïa da wa bun kam, da bun wa klam jingbakla, kata ka message ka kwah ïa sha police department. Te khublei shibun ha ka jingïatoh jong ki. Te i dap da ka jingsngewnguh ka wa khro bad ïa police department bad ïa ki lok baroh. Bad neite sngewnguh la khamtam ïa u Blai. Bad ryngkat ka jingem lang ïa u Blai baroh kine kam da man ka jop khlem u Blai, ym poi sha wa jop khamtam i Khristan. Lyngba ka jingnoh synñiang jong ki paidbah baroh kiwei ka duwai ïa i Kyrshan ki. Te da shem ïa ka met jong u kum thmu kum amnud i. Bad da ym ïoh i rah sha yung sha sem i da ka jingdei ka jingkmen na, hynrei wa jop i kam da ïoh i shem ïa met jong u, da poi ka met jong u sha yung sha sem kum thmu amnud i. Te ha ju i por u nang pyntein ïa kam na duwai kyrpang ïa ka lok jong u dang em hi, dang em hi. Ka jingtlot jong ka met, la thuh duwai haduh ne ka sngi, dang la thuh duwai na bynta jong ka, duwai kyrpang na bynta jong ka. Bad ïoh shai i nang, ïoh ji ïeng ïa ka jait la jong na bynta wa pyndap pynbiang i khon jong ki baroh, baroh arngut. Wa da shah pynïap dusmon ha kine ki nongtuh nongte. Te naduh ka sngi ka wa 15 tarik wa u da wiar u, te i kam ka kur ka jait waroh ar kur ki naduh ki kur jong Dkhar haduh kam i ki kur jong Lamrong. Te em i dei u ïoh thiah ïoh dem i na bynta jong kane ka kam. Te i na liang jong i te rem jur ïa kam kane ka kam, ïa kine ki nongpynïap ïa u Kyrshan Lamurong. Te kyrpad i leh ïa ka police department u shim ïa ka kamram ka jong ki na ka u leh tang eh ki. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.